Entah ngira ambil nai Malaysia. Ro itong ni ye ni itong ni don nai. Dengan Malaysia kapung chung itong ning ba ngili thia do khan ma ni lami ai das ngai. Nang ni na po sol dengan Malaysia po snong rilong ngili thia do kha. Te ili ya entah tentei kumbala ong ba itong ni ba ndala don ko kha ka ba sikilu stiang sikilu tam seniang is ai khwai gamba ai khwai kharim do rei trai prolog bro khoj pia suthu hei prolog rawan namar ba la yo ai kharim te kamut pan bam ro kala bang mani khwai la stonak te kat kum ga ching ong ba ya kan ke do kha ga ba athiam ta ter sitel te ong ban ai khwai kilo hane po pung jong i thong ni ne po sinong rilong te kumta hai lada ngikwa ai ching sia na mar ba ngikwa ching tip hadin supply youtube ye ne ke ba iba i thong i nong ba isa ai khwai ke ne ka pung ndala kladon ko kham ta ka ba kilo tam ye rei dang thia bi khai dak sngai ngi don thia do kha pe chadin nga sapan ai pe ba ikit ik do kha putia dan lang ski ro te ngin panai pe sibin te kum ka ching pengama pi siap ron ndala pelai hi ben khwai ya ne kapung i thong ni la ong ba ngan su ai khwai kilo na mar ba ya ka do kha ro ngin ai khwai ba do kha te hang kapung trai ngalai su yim kum nan pulok kat ben ai khwai ba i thong ni ne te klap pun pa ka do kha te ngi si pe na mar ba philetip ek snong rilong te kasulok kham snow tang ba re po puni ba spo khwe ye pata na du puni phra dai long la long ban ya kali sne po snong rilong te ngi si pe ke en ke ba kum i thong ni la ong ya nga ban su ba plai ye ni youtube tang ba ya ke en ke ba ka do kha ka ba ngin sa ai khwai kum ba i la ong ya nga ba sa ai khwai kum do khan da la don ki sikilu seniang te la bandon ka ba ar kilo ba la kilo hanrei ka barit ka la bandon kilo seniang ta ka ching mut jong ni trai pung trai prologwan pini sayo ai ka en ki do kha ka ba yi ni kit mata sngai ron thia ka ba 10 kilo ni ka do kha la khlia lang ka da khar kaptia pat kha ski kha Amerika ka don lang to la khlia lang mar ba la sim kindik rei pin la ka ne ka pung sayo pun ki do kha ki chai do kha sa don ha ka ne ka pung ta dien bala biang ka por ban ai khwai na mar mata dang pakre so ui ka pung ka ba inbu ya ka do kha te saya ni se pe ka por ban ai khwai ka mut sa plai pe ba hai ya ka por ban khwai ha ka ne ka pung chung i thong ni te prolog la da phikwa ban ya khwai ni se pe ya ka youtube ka bangan sa plai manga hai ka no ka por bangan plai ngin pelai ngin nom pelai kerki ngin pelai ski chai nang ba prok lawan ke baju melian man khwai kharim kir sutanat man khwai kharim re gembala phila tip i prok lawan la yo ai kharim kemut ta bam lo kila bang hai maka ching khwai ka man yesiem mar ka marchan mar ka pung jung archi ne po rilong tang ba kalong ka surok kali sok khndo na mar ba puliur ta mla malai kali hidup pung rei lai ta lai ta mla malai kali hidup pung ni sia pe na mar ka ching ai khwai thrai ai be por barang gambala ong nga ba ngai por barang khang ba ki prokron kin yo ben yo le kali hadu ha chan pung hai gambala ye re ka pung ta kam da he rei tang ban khwai khabam ta la biang plan na mar ba ka ching thia do kha la du mun sim sniam la thia do kha này te ki do kha bu bun chai ki la thia te ye bom ta sniam le khar khar la bun la thia te mun sim sniam lo khar khar la bun te ngi se pe na mar ba kanai ka ching pla chungi ne ga youtube ko mo pun kan ma wa tip spesial pro wan ba hadin
ba ngin sepelat bang YouTube ada kapor bangin sa ai kwai ni kapung sepelat YouTube ban sembu ro ya pun nombor haga YouTube kenang ba pin syai bat tip ba kapor ban ai kwai kat no bace bat kapor ban kut kan no bace hari kat no sikilu hadu mata rim pat ai kapor rai nong bai ba ya ka dok khan thia bai na mar ba ki pai ba kan subang ban kwai ya karim kenang ban layo ai karim kumut Kristonan layo tang artelay ro ka dok kha kamut ban bam kala subiang ngi se pej na mar ba hadu mencem seniam la thia dok kha ang nei tradon ka bam plang lo ka don ba bun dok kha ni kecai ngi se pej ya ka cing bam ka bangin sa ka ni dok kha ka ni ka pung lo ngi se pej ka ba ngi se pelai pat ya pe ba apo ka YouTube na mar ba mentang pat long ready ka ban ai kwai na mar ba ngi dang thia sidang thia ka dok kha ngi se pej bai ba ka dok kha kan long ba kum kanan pulok sa ai kwai kilo ba te ki bawan lo Kristonan kenang ban yo ba ya ka dok kha ka pala bu te pej mentah nei ngala kit ini dok kha pa ki nei tang ba setiam sudah khar ba setiam sudah nei pili ai pej nei to po khap apo jo ka tau ba bu ta khap putia kha ski don lang tau tengi si kindu pat ha ka we pat